Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sakit Kami, Baki Kubor, Baman Kasmi. Kinongkit kam ko umroy Youth Congress kibakin thop yaw samla lumlang lamaray nang tau samla pins kembor lang sun haringkat bat kikatu kat ningut kinong krisyan barat ba ka Congress ha umroy constituency kibala tray shitom na kabenta ban penjob yaw ba George na umroy kilaong bakatay ka jing pet seng jong u na ka Congress siya ka TMC kaladay kum ka kam ba ushet kala bat i kun swet ya kinong kershan jong u ha ka constituency hi baro ka way kitay kinong kit kam ka party Congress kim shim lakan tho persha AA ru em halor ka tay ka jing pet seng u ba George Bilingdo Henry kilaong ba uklem ya thu ne klem kanu ka jing ya kren bat kinong kershan jong u la kalong shua ba unmi ni kat hadu bakilawan ban kren chikilat pathai kuboru uklem part 1 ban kren satya yaki Paslang jong ka jika ni kejengnya kenduk lang ka jugi kumki members jong Youth Congress umroy constituency ka idon hapadeng ka umdum ka jing sa lingo jong pinongelam hantam youth bangim don ta ka jingtip ka babit ka babyang ha ka jingmi no ka jong iba George Bilingdo na ka party ka jugi ti ka jingwan ka jugi hangni kalong ban pensyai Rani ban ay clarification siya ipait ba jong ka umroy constituency kalong ba kumba kalong menta ka congress kamdon kata ka jing phalo kamdon kata ka ni katay ndai kadang scam ni kumba kalong ngi kum pinongelam jong ka party ngi klem siya mi ban klem siya pi batang gawai kalong ba ka jing mi no tang ka jong i ka jing dunong ka bakra ngi ka jing sa kun sweat ka jong i kalong ba kermen scam ba ni ai ru ka jing tuku do I bai nangla susu bania sa perang ban sakmat I wish him very good luck for the better future and then sakawai ka long ba na kalyang ka jungi kum kinongelam jung youth kat ibadon hangne kadi tang ka jinglum ka bakrti hadin ka jingyo jungi ka tu ka kubor ka bugum to yo lum man krti ndre iladon pare ka jingi penbait ba benden mi singi ba kinongelam di barang ba ka jungi president barang ba Vincent H Pala nilayo bani kendu badi yong ba Miniat syakmat habis gini ba press briefing hadin nang ta pada gihagi digisi kemansawan ngin sayo ban yasyong khamha bat ban revamp ya kini ka body ka batmai long lani ka body ka ngin pentulun ya ka selentam jong kongres hapo muroi konstitusi te ngim dodon sibun kinten ban ong te ngishu tanggani ka jinggentu kin pham ya ki khun samla ki long tumi ki long pa ki happy barit kin thei ba chenrang Kiba jukersian ya ke kongres nagawai ke por syakawai ke por ni angnot hiru but ni pensyai saki ba kadi ka kongres kum bagalong ha ka umur konstitusi kampat ki kadang scam ni kum bagalong tingim dodon sibun kintin banong angray nga so banay kublay sibun ya baro kini ki parlok belai don lah kana ke janmin menta but ngin sekendu sian ha kini si wasawan banyo banya pelum pelang biasa isir bagini ya sikmat man kampen bha susu habidai but kajing penklan susu kejungi ya parti kongres kejungi hapo umroy konstitusi walangila duna mo ya UMLA jungi bangila penjob dan burom lingba kejungi kun kejungi kabit keyong ka syakriat nada sibun gi bangi la no senyang ban rai sya ka burom handrai kejing sim ni ka decision let's say kala banlong kadaw simet lani kadina kanunong yimtip let's say kedon ki members ki balatip idon gi mahilai balatip ngimtip ya kata Andre kay ba ngingis ngau diaw hakani ka janmiet ka bamta ka long ba nakalyang ka jungi ngi angnut ba nginang penklan susu nginam do mensim Andre kumju iru ba in pentikna menta ya ka jelah bro koi ba ko umroy konstitusi hapo kongres ka youth ka kongres hapo umroy konstitusi kana hadu menta kumbalong kubor ka ba ilami nak party nagalang jungi let's say ila patip siya ki way ki kini kam kami ki maila ki parents body dan ki youths ki ba tangkap ta kuno let's say ndrai kumbagalong menta ke jingtip yang ikung kinungelam ha ki jingmi no jong ba judge kumuwe hoi ngi kadangi pai kelai history jungka parti kongres ini hage senang ki beladap ki por beladap ngi kadon ke jingmi
hakabide bat ki nongele na parti bat ngi iba hadin ke jingi mi jong ki we pat ki nongelam ki ba menchwa ke parti kongres ka jingi tristom ki ba hadin ki job ti kum jur akan ke por ba ka jingi nong ba George ngi so ban ba ketika mon ke jingi ban mi dari ke parti kongres duk tengah klan ni klan ni tre ni dot pun kinong tre ki jingi ke parti bat nane shmaru ngina preskami ke parti ngina pen klan ke parti kongres ke jingi ya kata kapor mo nomor ba ko malong menta akabai dei bat iba George ngim dadon ban ong ko pat ketika jingi simet ke jingi rengi bat ngidon ka parti ngina pen im ke parti pembalong menta ni pen im parti bat nane shmat ni khot iwer ki noilam jingi bat in likindur ki bor juga district bat kunjur juga central body ke jingi kuno bang scam show ke parti bagin penuandur gaya kasaisin kajing lek jing bajot sakawit pak parti kam penduk mesim ini andai ka ai mesim perban yang bang nang tristom ban on rak shu kinong elam ki barsawan bagi ya tristom ba kita ki barsawan ro sa penjob dan burami dua dan pokok organisasi mengawas presiden juga yud kat makin ki nak kam ki jungi naka yud kongres ki jungi kai ka ba ni sko ban an pensyai kan kapor halor ka benta kaba ngikum kinongelam jong ka youth congress kabadan pok broy konsensi ngi ke jingja kini ki singi ki baradap halor ka khubor kaba nagaliang jong kinongelam ka parti kongres ke jungi kilapton ke jingi mi na ka parti bat kumjuru ngi hane pok broy konsensi MLA jungi ba George the way na padeng ki MLA ki baladon bentalang hakan ka thup jungi khar ngut ki balami na parti te ka ba na galang jungi ni sngo ban pinchai shabarok ki nong kershan jung ka parti kongres ka jungi pok mure konsensi halor kani ka jungi ka jung MLA jungi na ka parti kongres ka jungi ngi kum ki nongelam jong ka parti hamtam ngi yut ki batrei shirham ban penjob i ngim don ka jingtip halor kini ka jingmi ka jongi na ka parti kongres bat penjuru agar ka por kalong ka jing khot ni wer ya barok kinong krishan jong ka parti ki bala trei system hakin ki por ki senam ki bala dap ban penjob ya i MLA Pak George ba hoj hakum gani ka por ka ba kasaw kasen kaba laka ya kamurek sensi jing dei ngisngo banong bawan om du jingkermen wan om du mensen ngikum ki nongelam jung ka parti khamtam youth ngidon bat ka parti kongres karang don po kamurek sensi ke jungi te sikentin ha ka bai dei ba ka jingmi jungi Pak George nagaliang jungi kumbalo ong menne ngim dadon ka jingtip kani ka mon song bah ka jungi ban mi nagaliang jungi dadon kentin ban ong hi ani ka karai ke jungpi ke jungsin decision ke jungpi ban mi na parti ang good luck ya ka future ke jungpi Henry ke ba ngisngo ban ong ba nagalaya jungi ngila penjob ipi ke ba kila no concert yang ngila mi na parti e kumta ngi kumkin noyalam bat kumjuro ya barok ki dong trei jung parti kongres ke jungi ki bala treasure ham hakin ki sengi for goldap kama ong mane waduk jingkremen Nanesh Kumar, ni nang pen scam.